Ka jingdon ki phra tylli ki karkhana dewbilat hapoh ka Ri Lum Jaintia bad khamtam eh hapoh ka East Jaintia Hills District kam shym la long satia ka jingkyrkhu na ka bynta ki paidbah bad khamtam eh ïa ki khun samla ha kaba ïadei bad ka ïoh kam ïoh jam. Na ka liang u President ka East Jaintia Hills Council u Bah Sambormi Lyngdoh haba tharai tyngeh ïa ka sorkar bad khamtam eh ïa u Myntri Sorkar u Bah Sniawbhalang Dhar halor ka jingkular ka jong u ban pynlong ïa ka Ri Lum Jaintia kum ka Smart City, hynrei tang jaka bret ñiut pat ym don. Na kiwei ki jaka sha kiwei ki jaka u la kular. Hana ïa ka Nongkrem kin sa pynkylla kata ka model city, ïa ka Jowai ruh kin sa pynkylla ka smart city, ïa ka Ummulong ruh kumjuh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba hapoh Ri Lum Jaintia tang ka jaka bret ñiut ruh ngim pat don. Lada ngi phai sha ka jingtei ïa kawei na ka ïew kaba la paw bha hapoh Ri Lum Jaintia, ka Ïawmusiang, ngi ïohi ba kane ka jingtei ka sahteng na ki por sha ki por. Ngi tip ba ka Ïawmusiang naduh 2016 kane ka issue ka sah pending. Hynrei ngi sngewsih ban ïohi ba ki nongmihkhmat napoh Ri Lum Jaintia ki kular ïa kita ki smart city, ki kular ïa kita ki model town. Hynrei ïa kaei kaba dang sahteng ki la ïeh khunswet. Lada ngi phai sha ka jingkyrduh kam kyrduh jam, balei kaba pynlong ïa ki khun samla ban ngop ha ki jingdih kiba pher bapher, ka dei ka jingkyrduh kam. Ngim dei ban ap tang ïa ka jingtrei sorkar. Hynrei lada ngi phai sha kino kino ki bynta, ngi la shah ïuroit bad ka hok ka jong ngi ka la shah knieh ha uta u dkhar ïong u dkhar lieh. Lada ngi phai hapoh Ri Lum Jaintia, khamtam hapoh East Jaintia, ngi don haduh phra khyndai tylli kita ki cement factories lane ki cement plant. Hynrei ngi sngewsih ban ïohi ba ki paradoh parasnam jong ngi ki long tang kum ki chowkidar lane tang kum ki staff. Lada ngi phai sha ki lain, sha ki kam kiba dei bad kine ki kyrdan kiba kham heh, ngi sngewsih ban ïohi ba la knieh lut da kine ki bar jylla. Te ngi na ka liang ka EJNC bad ka JSM ngin pynthikna ba hapoh Ri Lum Jaintia ngin pynkhlaiñ ïa ka Safe Hynñiewtrep Mission bad ngin kynrad na phi ïa ki bar jylla. Tang na kine ki kyntien khyndiat, shuwa ba ngan pynkut nga ong, ban eh rngiew ka ri bad ka jaitbynriew, ban eh rngiew ka pateng ka ban sa wan. Tiar shaphrang, tur shaphrang, synlad naphang. Khublei shibun.